Narum payu nioskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyota. Ka jing tho no ba srommel maudo ka ba pen pau kum ni. Uba preston dan song uday nong yalam uba khoi tam hakani ka kenti ba menta na pedengki nong yalam ka jai ben ribat kum politician dara ki pat ba kin pensong nong remba ya ki jing kren jong o ka banengkong u ya tho hok ba ki politician ki pen biet man ka sansnem bagi pat ba ro ki ngop ya kata. Nre ki babon pat ki shim ba kani ka jing kren uba preston ba u iben ya ki pat ba nre ladangin perkhat ba ka dei ka jing maham ya ki pat ba kin nong ki ba pikir banjit ya ki nong mi kaman. Kabaar uburom ya ka jingkan thok ki pai ba wat laki keren ki kentin ki bas niru ngam ju yosngo bon IFIR nre ki dan pat ki nong elam na ki we ki parti kum ka VPP da kan thok ki IFIR kata kala jayang kabalai uya thu hok ba uslen jubure da ka ba phong tu piano kabasau utre hok ya ka kam kum MLA ba minister ba deina kani jurem election watla open bi nre utre hok bat pendep yaki jingkula kabasan burom yaki jinghikai ki longshwa manshwa wadhaba i menkme ila terwa ban ai jat tin song no ru impediang namar ka kta ekariti ka dustur yakani ila phla ka we na ki jingkren pat ba jongu bat ka banri namar ba ude unong elam pat ba juburi yaka ai ka badan hapo donul u phla bet u ai men sim yaki pat ba ju penting ki waiting ayo i haki jingkren ki penting tang ban yo vote na ki pat ba saperkhat samapi ka dei ni ka laj ya ka bang pen snow ya ka bang ayo snow lapen kut uni u rang ba ya kani ka kerwo ka jong